Ka kitab jing penpau kalenong kabaar hau tau angel jong kabalang ha Ephesos to tho yakini ki iru uang uta wabat ikitiki nyau ki klor ha kakti ka mon jong u ta ubayaj ha pedeng kitiki nyau ki ding penyang syarak ser nga itu yaki jingle jong pa bad yaki jingle minot bad ke jingya sya jong pa bad ba phamla ban sya shu yaki basnio bad phala tenju yit yakita ki baong bagi long ki apostol bad kim long te phala shem yaki ki balam ler bad phadon ke jingya sya bad phala sya nakabanta ka kerteng jonga bad pham shim la snow that yan hanring adon kani ka ba persya ya pha ba phala ino no ya ka jingi jong pha ka baning kong to kan mau namar kata nang no phala hab no ba to kala ka ba mot ba to le yakiti jingle ka baning kong lemda komta ngawan klo ya pha bat ngan pen kendria no ya gading penyang syarak jong pha nakajaka jongka lada pham kala ka bamot henry kani phadon ba shun ya ki jingle jong kitaki nikolaita ya ki bangaru ngashun jaru badan ka skor tu un sngew ya ke ai ba mun simu ong hagitaki balang hauta uba job ngan ai hau ban bam na uding juga jingem ubalong haga paradise ublay barau tau angel jong ka balang hasmarna to tho yakini ki iru uong uta uba ningkong bad uba khadu uba la jalong uba yap badula impat nga itu yakijing sya sitom jong pha bad yakijing dok jong pha handai phalong ka baruspa bad yakijing kren ben jong kita ki ba ong bakilong ki ju bad kim long handai kilong ka synagogue jong soitan to whatsapp ting kita ki iru ki ba phan sa sya hakmi utau soitan unsa bread iki banapi hakaying bindi ba anten ju yapi tepin yo yagajing sha shitom shiposngi to long pha ka ba yaine hadu ka jingyap bat ngan aya pha yagata pansngat jong ka jingyem jaro badan ka skor to unsngeu ya ke ai ba uman semu ong hakitiki balang ya utau ba job anam pensnio nakata ka jingyap ka ba ar para utau angel jong ka balang ka bahap pergamas to tho yakini ki iru uang uta ubadan kata ka white lam ka ba arliang serti banep nga itu hangno phasyong wad ka badan gen ka khet usoitan bat phabat scam ya ka kerteng jonga bat phamshim la len no ya kata ka jinget hanga wat shisha hakita kisngi hakibau antipas ulalong unong pla ubayaine jonga yo bala penyap no hapdeng jongpi hakabau soitan usong ringa don khendiat ki iru persya ya pha naba phadon hangta ki babat ya kata ka jing hikai ubalam ubala hikai yo balak banbu ya ka jing jenthot hakmat kitiki kun Israel bat ban ba mi ki iru bala kenya ya ki blai thau bat ban klimsi komta phadon mapharu ki babat kumju ya kata ka jihikai jong kita ki nikolaita namar kata to kala ka bamut lemda komta ngawan klo ya pha bat ngan yele thma ya ki da ka white lam ka shintur jonga jaro badan ka skor to unyo sngew ya ke ai ba uman simu ong hakitiki balang hautau ba job ngan ai hau ban bam na kata ka manna ya ka bala buri no bat ngan ai hau yo mau beli bat hau tau mau ya ka kerteng bathma ya ka bala tho ya ka ba unuru umito henrei tang uta uba priang ya ka bat hau tau angel jong ka balang ka ba hatia teira to tho yakini ki iru uong ukunu blai ubadan laki khmat kum ka thlit ka ding bat ki kijat jongu ki ba kum ka renong ba pernai nga itu iki jingle jong pha bat eke jing it bat eke jing nget bat eke jing shakri bat eke jing yai sha jong pha bat bakita ki jingle ki ba khaddu jong pha ki long ki ba khambun ya kita ki ba ningkong hanrei ngadon kani ka ba persya ya pha na ba phasha ya kata ka briu ka Jezebel ka ba khot ya ledi ka nong itu lupa bat ka hikai bat ka syukor ya kita ki shakri jonga ban klimsi bat ban ba mi ki iru bala kenya ya ki blai thau bangala ai haka ya ka ya babiang bakan yo kala ka bamot te kammon ban kala ka bamot na kata ka ba klim jongka hakmi ngan bread ya ka haka jingthia
Badi kita kibaya klaim batka hakajing shitom bakrao. Lada kinom kala kabamut na kita ki jingle jongki. Bat ngan penyap no iki kun jongka da ke jingyap. Te kita ki balang barok kinyatip balong manga uta uba yit itu yiki kelai badi ki donon. Dengan ai hapi uwai puai baro kat bakum ki jingle jongpi. Henry hapi ngaong kata hakita ki weiken ki baha tiataira kat ki bam don kani ke jihikai ki bam tip ye kita ki jing jeliu jong soitan komba ki ong ngambu api ya ka weipat ke jingkit Henry ya kata ka ba pidon to ya bat scam tat ondangawan baru tahu ba job baru ba sumar hadu ka bakut ye ki jingle jonga ngan ai hau ka bor halor ki tiki kinja benrio bat on sinshar yaki da uding sinshar nar kumba penluet jin yaki kiu jong unong thau kiu kumba ngaru ngalapriang na ukpa jonga ban ngan ai hau ya uklor step jar ubadan ke skor to on sngew yaki ei ba umen semuong hakita ki balang